Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka step jong ka arpo hundred trig ubnay na itong arajar arpo way ka executive committee jong kasnong Krang Lumpyrdoi Lumdewiong rengkat bat ka village defense party seng long keme kila hiar ban jurib ya ka Surok snong hadin ba kila yo ya ka jing ujor na kinong song snong ba ya ka ni ka Surok la Pyntrei jubor da ka village employment council jong kasnong Dewlieh Mawrisnai. Kynnoh ngilam snong na Krang Lumpyrdoi Lumdewiong lembat ka VDP seng longkme kila Kynnoh ba ka snong Dewlieh Mawrisnai kala Pyntrei jubor ya ka Surok snong jongki kilam dayo jingbet na ka Donbor snong baraga jo ka por kini Kynnoh ngilam kila dawaru ya block development officer jong ka soyong CNRD block ba untuklar mardor ya kini ka kam bad ban pensange no shisendon ya kini ka jing Pyntrei ya kini ka Surok. Ondang ilalat mentah kadai hok si cha peleng ba ulak Pyntrei Donbor usoldal Dewlieh Mawrisnai te nakaliang jongi kum kilong keming ida kepat jor ya pi kum ki nong trei hapok blok la kalong ya u lengdo la kalong secretary jong lengdo la kalong yu BDO u badai pek dai sa na kamenta kane ka jaka ban pendek iki put ki sam na do dang menchua habaki wan ban pendek hi ngila ya rai bat ngila ya tip syai ru bagane ke jaka kedai ke put ke sam jong ke Lumpyrdoi Lumdewiong te menta pan ki Pyntrei Donbor da ki wei pat ki bom dei hong klem ru ke NOC ki la ban Pyntrei ya ke jaka te ngi da penrem jur hiro biau neu breu la kumno pi kum ki nong bat ya kata ka benta pi dei ban pek bat pi dei ban penrem jur ru yu ne ban pen sange no merdor ya ke jaka lem kumta lada jia balong kumno pi ki breu ki badai pek ya kene ke jaka pi hadon ke jingkit kli lem kum tangi ngimla belai ka bor ka syong hapi kumno pin le anak menta kene kam bal ong ru ba unil soldar u badai u ba Pyntrei ya kene ke jaka menta laong ba ikai para jonga ithiet ya kene ke jaka hang ne ha ka ba meneng kong ila pentho ta ke jaka hau soldar tring maulong te leng ba ka jing pa ka jing pendi ki jong u ya ka para jonga da wei par soldar na badai na kene ka than Dewlieh Mawrisnai wang ba kene ka jing tho kambeng kalong kum ka kot sada ka bom don ka bom isyong dor ka bom isyong kun ai te ka para jonga ha ka jing bi kangej laong bau laong ru tarno tu ka kot khendeu la nut hiru bantar ta ka kot khendeu ka batho men siwa hadien pande ka thiet biang sa khendet ke jaka na uju hiu trai nong di ka thiet biang lek tho no siu tu soldar badai na ka Dewlieh Mawrisnai te laong ba kata ka jing tho ka kot khendeu ka badai na ka Dewlieh Mawrisnai laong ba ka long ka ba isyong kun ha hadu kata tip ngim tip ngi kum ki dekot kum ki memar ba ya dan lang po jong kene ka por ha to ngi le i moy ta ka kot khendeu ka barem ror hadu kat no ha ka di sisa teng ong kata ka barem dor ka ba tat doru ka long kat kum ka muhor ka jing san ka jing tho leng ba ki sakhi ki satar penban dei ka kot mo ka ba penrem dor ka ba pentet dor te ya kene hi ka jing kren ki jong u nga penrem jor bala kumno pi kum ki breu ki ba dei pek di sar ya kene ke jaka leng ba ki put ki sam jong ka Krang Lumpyrdoi Lumdewiong pi dei ben bisar bene bat pek bene khnang ba kan like ki jing huri hura hadin habon nomor kan noi kru ni don lapo kan ga chnong nomor kan ga chnong ho bo sikta ka hab bat ji ga chnong Krang Lumpyrdoi Lumdewiong nila ju ya chnong ro man ka sisin sisniam ka dinga chnong ga don bek nila sedang la bukut sudu bukut kena ga jaka kamot ka ngwan jurip lang gilong kumei bat kiseng balang bro kha gi don kat kan sungoi gumta la ka sung khia ki chim khia kan ga kam bar ka komplain ki bubon bulang kin thai khna ni hab nomor se ban ban pek lang ta ka ni te nomor bo kam hoi kanam uyahap cu bala cuan le bor do saudar kalum Dewlieh Mawrisnai apo kan put ungi te yi kum ka chnong ni la sung khia jur ya kan ka kam bat ngi penrem ro nomor ba ka jingle Donbor jung ki wei chnong ki badai na ka te ka Dewlieh Mawrisnai te kat ba minda aira da kan ru kom gumut nurung ru cha du yi jong ki nong chnong ni te ngi kum ka chnong ni la sung khia jur ya kan ka kam
kat kum kasonot ke bola ai lungdo klempek klem jengok ya kakot kasla lajong la cutare rumah ka cabulap ka bucem tu nomor da long kum noro ni kum ka chenang ni hapek ya sonot lajong ke bola ai bor da ka isi lungdo nomor ba kawa umjit ke don cheno ke Lumdewiong ke don cheno nomor kasonot ngi kum ka Lumdewiong lum Krang Lumpyrdoi ke dei la kawa umjit ke badon sini hadu camaran football ke dei lang tup ke ju hadu Lumpyrdoi ti ke jingle uni saudara bementa ke Pyntrei ba la chule Donbor palat ti ke don ke kot kendau hang hak tai Islam ba bemensua ti wei kyong ila tiet ila pentok pentar dana do saudara nrei hak jing kwa lalot jung ulawan penbi je kyong wei ba cerita no ya kot nomor ke bumdei hak ru kot kendau jung kum ong sekretari mania cekmat nomor ta kadau ni kum kecilong hing da su khajur ke kam nomor ke kam kala Pyntrei bol ale Donbor pala tu nomor ta kadau ni haban kentu kan pham ru ya ka blok di blok men star jung ka yong si di blok video nomor ba hak ni ke tayo wei ke beladap nilai kentu makmat di video tu video yang Pak nak jing thok chulung do ba he ka bum dei hok ngen pen sange nomor do tu nomor kata kada ka kam ofit ti jatip borok haj rum dei tang marwei kan hap chang biang da ka isi ulung do tu nomor kata video ude ban chim khia he kan ka kam ba chlong hi las ngu khia jur bu ni wan ban pek ya kan kam nakaliang jong ka isi Krang Lumpyrdoi Lumdewiong kala chim khia ne kam bat adin ka jingwan ujo na ginong sinong haba ku Cerman jago isi Dewlieh Mawrisnai pelawan Pyntrei jubor yang ka Surok sinong jengi ya ka bangila Pyntrei bercekta perkem juro ka jingwan Pyntrei jung kam simlalong kalang tiga babej kam simladon ka jing stu jumut bat ngi kim simwan pentip kala Pyntrei kalong bat Pyntrei Donbor imat hakum kane ka bentala kum sinong jengi ngi suba ba kane ka jingla ju ka don ka jing thmu slendet mat kam tam ha bedai kiput kisam ya ka ba nadu ka distrik kecil ke HDC nadu ka himalong dok ade approve igini kiput kisam dan nagleng jungi kisinong ngi mailat chu nang nes kmat bat ngi da ka jing sungkhiang ngi penrem jul ya nak kambat nagleng bat haju kupon ngi la ai ka jing tho chu video odem pen sanget nok modol ne kam khnang ba kan lai ngi jing chief ka jing dia sosi de nabot namar kinong sinong jungi ne kidon ka jing haka umdum mentana maka jing sailam kala teng la don gi nagleng ju lawan pha san jubor wi gi nang sinong jingi ketu kan ngot pat ki don kat khende ko malong na ki rongba mener ba la chutal no yakot khende ko ba la muhol da ka sinong jingi bat la pentho de gi wei kane baro nagleng jingi sinong ngim la ban pedeng kane ka de kam ka long be an na mak ta daw ni kat pat jul ya na ya video sayong blok ba chim khia ne kam ban sange na modor swa hadu beng ne yo pen bai dam wei khnang ba ka song suk song ngan yo sinong ka thau jingi kan long beng ha ku ma ju long bro kata